Haga jingla kai League 1 hapring ka Lyon Persia ai ka Rennes. Haba pai syang ne jingla kai ka Rennes kala khuri ka nam job hadin bagalala ban pelem ya ka Lyon hadu lai lanon. Haga jingla kai Serie A hapring ka Juventus Persia ai ka Como. Haga ne jingla kai ka Juventus kala khuri ka nam job hadin bagalala ban pelem ya ka Como hadu lai lanon. Haga jingla kai La Liga hapring ka Villarreal Persia ya ka Kynhun Thymmai jong Alvarez ka Atletico Madrid. Haba pai syang ne jingla kai ka Villarreal kala yo shwa ban penki jar tang haga minit ka ba khatra lengbau dan Juma. Bad haga minit ka ba Arpeu Marcos Llorente ule ya ban tap ya ka gol Iakhait nak benta ka Atletico Madrid. Bad ya ka bola ya rapen bu dau Griezmann. Bad haga minit ka ba live punyau ka Villarreal kala yo biang ban tap ya ka gol pentam leng baga gol jom ka Atletico Madrid. Badai hashwa ban kut ka kela step kata haga minit ka ba sau plus san ka Atletico Madrid kala yo biang ban tap ya ka gol Iakhait leng bau Alexander. Badai lama gini ki gol hadu bukut ka jingla kai baro artli ki Kynhun ki Iakhait damar gol. Haga jingla kai Premier League hapring ka Leicester City Persia ka Tottenham. Haga ne jingla kai baro artli ki Kynhun ki Iakhait damar gol. Ya ka gol juga Tottenham la yo ban tap haga minit ka ba arp kundai lengbau poro bari aga shigol jonga Leicester City la yo ban tap haga minit ka ba san pinyau lengbau werdi.